Karung kadang suwana Delhi, ngaru kiabat lang yang ngaru, nong kumbakibat betiki kali borohi, pat soban I kublai ka police department, kaba bat kat yabadon, pat kadi banong kumta, compare lagi VIP non VIP no, namar nakamta kajing bahahi, namar kumbagi iya kini don kini sgi ki bateng teng ki pendon kam bakla. Nas noban I kublai ya ka police department jogari boy bakile ya kani ka kam kaba don kam adu kata bat kaman long hi kajing sngan yangi ki nonglek nongwan namar tam akini ki tam khindiap minute ka bangayang hangge don ki bri ki playa buat bat kum kitu kinya kali kabo kajing saw ya beto ya ki hre bat ki wei patru bat kermen scam bakane kanum sulong tang hagane ka district wei ki ke district ru kinya bot den nomor jadi ka kam ka bha bat nakaliang ka jonga na snow ponong ba wat kini ki banyak kali ru pangin mong adekar banyak kali pan jar banyak kali hadian bingin ada bam di nomor ba kum ki jingja hakini ki si bah kebangi doa kiman sem ki ba kodor ka bakta iki ki sam jong gitu se ki ba shanya ha kitu ki bah ki ba pendap pendiang ki jindon kam jaga ki sam nakaliam ka jonga da ka jing songkhia nga kuntu ye kini ki banyak kali nakalong ki ba kali kamai ne ki kali shimat bangin long ki ba dekar habangi nyak ka kali soban on ong kan ba ka ka ba ka pulit tu gari boy kele kalong ba pan kemau wingi baro nong song snong agni ka jalabat se kari india hi baro khoi baka an hi ka na bata baro kumta ngin ya burom me ka an pan ngin ay men se mi kini ki ba pek ka an ba ke ka kele kalong bet na kumta ka jimha pengin nang ban burom mi ka an ta ka baka police ka mo department jong ka boy ile ikermen ba bakile gede kam na syamru pemajuang kidon ki kali ki ba pan khen ki an ki turu ndai ban map ngai i mede wat kali pulit ru na rong i ki ba pet om kom kite ru di ban bat magidon kali pulit ru ki la tam ka bangai i de ki khmat ki turu ide ban te lakam